Ka Sorkar Jilla Lingba Katana District Council Affairs ka Jilla, ka bthah ek district election officers jong nyotri ki district Harilum Khasi Jaintia, ban bthah ek Dorbar Shnong, Rangbah Shnong, ban sya ban pelong ye jingalang patba public meeting, jong ki sengsan perthai ha ka ki election MDC, sya ka ki HADC bat GHADC, ka ban long ha ka arpuai terik urempang. Ka Shithi ka Balawan Lingba ka Deputy Secretary Katana District Council Affairs ka Jilla, kong M. Shirakshir ha ka Laipo Trik Kelalingkon, hadin ka Jing Ujor Badangshen jong ka Seng Voice of the People's Party VPP, Lingba General Secretary Ubadeiru UMP ka Shlong, Dr. Ricky A.J. Singkon, Persya ki katu ka ni Dorbar Shnong bat Rangbah Shnong ki bamsyam la jingbet ya ka VPP, bahkan pelong ya jingalang patba nakabenta ban ialap election. Katkum kate ka Shithi, ka Deputy Secretary kalaong babarok ki Dorbar Shnong, Rangbah Shnong, ki depan sya ya barok ki sengsan perthai, kentup ki kertong shimen, bakin pelong ya jingalang patba.